ban penting kena isu ya kejeng trikam papaga jong ki shortcuts sai sien shiwat akapung wandame lada don menu bohong bokwai de ki shortcuts kado khakam daj kata kam de shu kabesha kaladei kabalai te perlok lada pikwa bantit ya kini ki shortcuts sensiul pak bisa de Google Pay on number proper line new real like and screenshot ke payment jong pi pa chingi ke kerteng berada WhatsApp ngin sepen poi shipi tang po kendiat sni lada kitu gi bakwa ban wan tit cash pila ban wan na maulai mauyong kitu gi bakwa ban tit na nong stong pat phone no bo prakandai nyo sosan prakandai nyo wayar ban tip kham shai ber company issue ya kidor baik hadu ke bakun jong kani ke video boleh ya ke description hakajat jong kani ke video ba pinyo ro ya paro ki details lada pikwa bantit putia lani pikwa bantit set lada pidan kam jing shai shu halor ke jing ya dei bet ki shortcut phone on bo pra lai nyor real like lai bad lada kisno ordatin lani pila klet kum ban clear phone be jong toi number ngilong ki bala kloy ban batai ya ki jing dan kam jong pi gidon gidor nado ki light spa san full set adu ka ba shejar kendai spa san full set bendan kam ha yo shortcut poda ka poto pi kwai nang ba pinsu tu adu katno ka jing trikam jong ki ki shortcut set lada pin tit set lani tit full set ru pila ban tit tang ki jing bam lani pila ru ban tit tang de ki set lada pimpat so shai kanang banang kam shai shu lai nyon rio like na bante pia baro kijat bat ya baro kidor pule ya ke description balatho hakichat jong gani video kani kadai kan knock out set kador kadai tang shejar lai spar phau kerpang na kumtaki khadkhar kani kadai ka black magic set kador tang shejar lai span riusau kerpang na kumtai khaski bat khamerga kani kadai ka premium full set kador tang shejar rius pa khlai po baro ki jadokha kani kadai ka super full set kador tang shejar khlai spa san kadai na kabenta baro ki jadokha kani kadai ka action mini full set kador tang news pa ka kani kadai ka action mini set kador tang light spa san phod ka kani kadai ka premium set kador tang shejar chispa san bunyo ka kani kadai ka super set kador tang shejar light spa phod ka phila ban yo khutiaro ya baro ki jai sen kumjuru ki cacing bam ki balapen i hakani ke video dan da ki pat ki cacing bam ki bala ban penwan dokha kat usor kas powder lada pisor ta tin banek persang isian kado tang lai spa san podga with the best fishing bait ever shortcut send